Ha kane ka por nga ainguh biang ïa U Blei ba nga lah biang ban ai sha phi ïa kane ka jinghikai kaba nga ai kyrteng ïa ka, ka jingkynshew kaba la buhrieh. Bad nga da kwah ba ngan ai biang ïa kane ka jinghikai, nga ngeit nga la kren ïa phi mynnin, ha kine ki sngi kiba la dep. Haba nga pyllait ïa kane ka jingkren nyngkong, kato ka Voice kaba 177, nga la kren ba U Blei u dei U Blei uba maïan, ka jinglong Blei jong u ka dei kaba khraw, kaba phim lah ïit ïa ka jingkhraw jong u. Nangta nga la pyni ïa ka jingkynshew kaba la buhrieh kaba U Blei u la buh lypa na ka bynta kito kiba ïeit shisha ïa U Blei. Bad nga la pyni ruh ba nga la kylli ïa kato ka jingkylli, mano tharai ba ïeit shisha ïa U Blei? Katkum na kane ka Baibl, U Jisu u kren shai ba kiba ïeit shisha ïa U Blei. Ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 14, naduh dkhot kaba 21 haduh dkhot kaba 26. U Jisu u ong, uta uba ïeit ïa nga u sumar ïa ki hukum jong nga. Bad uta uba ïeit ïa nga yn ïeit ïa u da U Kpa jong nga. Bad ngin ïa wan ha u, bad ngin ïa pynpaw ïa lade ha u. Uta uba ïeit ïa nga bad ïa ki ktien jong nga, ngin ïaisah lem bad u, ong U Jisu. Phi i, kata ka dei ka ktien kaba nga kwah ngan bteng khyndiat ha kane ka por. Ba lada U Blei u dei ban pynpaw ïa kiei kiei kiba rieh lane kata ka jingkynshew, kata ka spah kaba khraw palat kaba U Blei u la buhrieh lypa na ka bynta kita kiba ïeit ïa u, kaba ong u Apostol Paul na ka shithi kaba nyngkong ki Korinth, ka lynnong kaba 2, lehse phi la pule naduh dkhot ba 6, kaba nga la pule ïa phi naduh dkhot kaba 10, ba U Blei, naduh ba ka Baibl ka ong, katkum ba ka khmat kam pat shym la ïohi, ka shkor kam pat shym la ïohsngew, kam shym la mih ruh ha ka dohnud jong u briew, kita ki long kiei kiei kiba U Blei u la buhrieh lypa na ka bynta kita kiba ïeit ïa u. Bad nga kwah ha kane ka por ba ngan ong biang ïa phi, ba lada phi ïeit shisha ïa U Blei, phi hap ban ïeit ïa ka ktien ka jong u. Te nga kwah ngan bteng biang ïa kane ka jingkren mynta ka sngi, ba ngan pyni ïa phi shaphang kane ka jingkynshew kaba la buhrieh, da kaba ngan wanrah ïa kawei ka ktien ha kane ka por. Lehse ngan kren tang ïa kane ha kane ka por, bad ngan pynkut da kane ka jingkren. Hooid, ngan ym pat pynkut ïa kane ka series, namar kane ka dei kaba nga kwah ngan kren kham bniah, namar kane ka dei kawei na kiba U Blei u buh ïa nga ba ngan wanrah ïa ka jinghikai ha ka ri bad ka jaitbynriew. Balei nga kren ïa kata? Nga da sngewthuh shai ba U Blei u da buh ïa kane ha ka dohnud jong nga man la ka sngi, man la ka sngi. Man ba nga pule Baibl, man ba nga kren, man ba nga ïalap, man ba nga ïasyllok ïa ki briew, man ba nga duwai ïa ki briew, kane ka dei kaba U Blei u buh ïa ka jingim ka jong nga, ba kata ka long, nga don da kane ka jingkhot lane ka jingai kaba na U Trai. Kata ka dei ba ngan hikai ïa ki briew ba kin ym pynshong nongrim ïa lade hangno hangno ruh, ba kin ym buh ïa ka jingshaniah jong ki ha ki briew, ba kin ym buh ka jingshaniah jong ki ha ki jingpynïaid, ha ki pisa, ha ka jingstad briew, ha ki kambah, ha ki prophecy, ha ki jingai, ha kita ki, ma, ha kita ki jingpynpaw, ba ngin ym pynshong nongrim ïa lade hangta, hynrei ba ngin pynshong nongrim beit ïa lade ha ka ktien ka jong U Blei. Kata ka dei kaba U Blei u buh ïa nga ba ngan ïaleh man la ka por ban pynkhih ïa ki briew baroh kiba ïohsngew ïa kane ka jingkren. Wat mynta ka sngi ruh, haba ngan kren ïa kane ka jingkren kaba nga ai kyrteng ka jingkynshew kaba la buhrieh, nga kwah ngan pyni ïa phi ba baroh hi na pdeng jong ngi ngi dei ban tip kaei ka jingkynshew. Ka jingkynshew kaba nga kren, haba nga ong ka jingkynshew, ha ka ktien English nga lah ban ong kata kein ka treasure, kata kein ka spah, ka jingkynshew, ka spah. Haba ka Baibl ka kren shaphang ka jingkynshew, wat leit klet ïa kane kawei. Don shibun ki jingkynshew kiba kynja mynsiem kiba U Blei u buh ha ka ktien ka jong u. Bad ka jingkynshew kaba nga kwah ngan kren ha kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi, ka dei ka jingkynshew jong ka ktien ka jong U Blei, lane ka spah kaba nga kwah ngan kren sha phi. Kata ka spah ka bym lah shuh ban mutdur, kaba nga kren ha kane ka por ka dei ka spah jong ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah phin ïoh bha ïa kane ka jinghikai. Bad nga da duwai ba kane ka jingkren jong nga kan ym long tang ka jingkren, hynrei kan da lah ban pynkhih ïa phi ba phin sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi i, uwei u briew jong U Blei uba khraw, lehse haba nga sngap ïa u ha kawei ka snem, uwei na ki briew jong U Blei uba khraw, u ong ïa kine ki ktien, u ong, nga duwai ha U Blei ha kawei ka sngi. U ong, nga duwai ïa kine ki ktien, u ong, Trai, kum u briew ba kren ïa ka ktien ka jong me, Trai, nga duwai ba nga kwah ban tip kaei kaba khraw tam kaba nga lah ban leh ha kane ka pyrthei ha ka jingshakri Blei. U ong, nga kylli ïa U Blei man la ka sngi, nga duwai, nga wad ïa U Blei. Nga ong, Trai, kaei kaba nga lah ban leh kaba khraw ha kane ka pyrthei, kaba ban sah jingkynmaw, kaba khraw tam la ka jingshakri baroh kaba nga lah ban ai ha kane ka pyrthei. Uta u briew jong U Blei ba dei uba khraw u kylli ïa U Blei kumta. U ong, phi tip, hadien ba nga duwai ïa kata ka jingduwai da ka dohnud kaba shisha, U Blei u kren sha u. Phi tip u ong kumno? U ong kumne. U ong, kawei na kiba khraw tam kiba me lah men leh ha ka jingshakri Blei ha kane ka pyrthei na ka bynta jong nga, ong U Blei, ka dei lada me lah ban hikai ïa ki briew ïa ka ktien ka jong nga, ba baroh kiba ïohsngew ïa ka ktien jong nga kin ïeit ïa ka ktien ka jong nga ban ïa kiei kiei baroh. U ong, lada me lah ban hikai ïa ki briew ba kin ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei, kata ka dei ka jingjop, kata ka dei kaba khraw tam, kata ka dei ka achievements kaba khraw ïa me ha kane ka pyrthei. Nga dang ngeit ïa kata. Ba nga ruh nga shim ïa kata ka nongrim lane ka jingkitkhlieh ba ngan hikai ïa phi baroh kiba sngap, ba phin ym shu sngewbang, ba phin ym ong, ni nga shu sngewtynnat, ba phin ym ong ba phin wad ïa kawei pat lane ba phin sngewtynnat ïa nga ha kawei pat ka liang. Nga kwah ba ngan ong ïa kane ka ktien, ba lada nga lah ïa phi kiba ïohsngew kane ka por, ba phin sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, bad ba kan pynkhih ïa phi, ba phin ong, Trai, ym don da kawei pat la ka jingim jong nga ba ma nga ruh ngan ïeit ïa ka ktien ka jong me, ngan burom ïa ka ktien ka jong me, ngan ngeit ïa ka ktien ka jong me, ngan ïeng ïa ka ktien ka jong me. Lada nga lah ban pynlong ïa phi kumta, nga duwai ba U Mynsiem jong U Blei un pynlah ïa nga, nga nud ban ong, wat ma nga ruh ngan kmen haba nga ïohi ba phi ïeit shisha ïa ka ktien ka jong U Blei. Lehse dei tang kata ruh ka dei kawei na ki nongrim kaba ngi donkam kum ki nongkren. Ym ban pynbieit ïa ki briew ban shu kren ïa kaei ïa kaei, hynrei ban hikai ïa ki briew ba kin sngewthuh ïa ka jingkhraw jong ka ktien ka jong U Blei. Te mynta ka sngi haba nga kren ïa kane ka jingkynshew kaba la buhrieh, nga kwah ba ngan ong kumne ïa phi, ngan kren shaphang ka jingkynshew jong ka ktien ka jong U Blei. Haba nga kren ïa ka jingkynshew, nga kren ïa ka spah. Phi pule na ka Salm kaba 119. Phim lah ban mutdur, nga shait pyrkhat ïa kane, ba ka Salm kaba 119 ka don 176 tylli ki dkhot. Ka dei ka Salm kaba jrong tam lehse na ki lynnong ha ka Baibl. Namar ka don haduh 176 tylli ki dkhot. Bad ngam ju lah ban mutdur ba kane ka Salm kaba 119, lada phi pule naduh dkhot kaba nyngkong haduh 176, phi lap ba une u briew u khraw haduh katta, u David. Nga nud ban ong dei u David, nga tharai ba thoh ïa kane. Ngam da tip eh ïa ka background jong ka haduh katta, mano ba thoh ïa kane ka Salm. Hynrei nga shu ngeit ba kane ka dei ka Salm ka jong u David, namar naduh ka Salm kaba 110, lada phi pule ha ka Salm kaba 110, phi lap na jrong jong kane ka Baibl Khasi jong ngi ba ka ong ka Salm jong u David. Bad nga nud ban ong la continue ïa kane haduh ka Salm kaba 119. Bad nga nud ban ong dei u David uba kren ïa kane. Bad nga da ngeit ba u David u khraw ha ka jingïaid lynti ka jong u, ka dei 176 tylli ki dkhot u kren beit tang kumno ba u ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa ka aiñ ka jong U Blei, ki hukum ka jong U Blei, bad ba u sumar ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga sngewtynnat palat ïa kane ka Salm. Namar ha ka Salm kaba 119, lada phi pule ïa u David u ong kumne, ka jingphla jong u na ka dkhot kaba 162. Sngap, ngan pule, u ong kumne. Na ka dkhot kaba 162 u ong, nga la shad kmen ha ka ktien ka jong me kum uba shem ïa ka jinglute shibun. Phi, u David u kren ïa kane ha ka rukom jong ki syiem mynhyndai. Lehse phin sngewthuh ïa kane. Phi, u David u kren ïa kane ka dkhot kaba 162, u kren ha ka rukom jong ka jingïaleh thma ha ki syiem kiba mynhyndai. Haba u Jehoshaphat u leit ïaleh ïa ka thma, phi kynmaw ba ynda u leit ïaleh thma, U Blei u pynjop ïa ka thma khlem da donkam jingïaleh. Ba phin da pule na ka Baibl, ynda ba u Jehoshaphat u jop, haduh lai sngi ba ki lum ïa ka jinglute ki khlem lah. Ka dei ka jingkmen ïa ki syiem mynhyndai haba ki jop thma. Namar ym dei tang ba ki ïoh ïa ka jingjop ïa kato ka ri lane kato ka shnong. Hynrei ka jingkmen ka jong ki shipai, ka jingkmen jong kito ki nongshong shnong ka dei ba hadien ba la jop thma, kaba bud nangta ka dei ba kin ïoh ban leit lute ïa kato ka shnong. Lute ka mut ban shem ïa kato ka spah jong kato ka shnong, ban kit lut nangto kat kaba don, ban shim lut nangto baroh ka ksiar ka ksah, lehse ka bam ka dih, ka kup ka sem, ka jingdon jingem, ki jingri jingdup, mo, lada ka don ka pisa tyngka, lehse ki por ruh kata ruh kan dei ka jinglute kaba khraw. Bad ki shipai hadien ba ki jop thymmai, ym dei eh tang ba ki jop, ba ki kmen ba ki jop, hynrei ki kmen ba kin ïoh rung sha kato ka jaka ba kin da lute ïa ka baroh kawei. Bad u David u ong ïa kane ka ktien ha kata ka nongrim, u ong ïa kane ka ktien, nga la shad kmen ha ka ktien ka jong me kum uba shem shibun ka jinglute. Phim lah phin mutdur ïa kata ka ktien ba u David uba la ju mlien ba haba la jop thymmai ka jingïarisa, ka jingïakmen ba ngin ïa leit ïa kit ïa ka spah ka phew. Ha kata ka jait nongrim ba u David u kren ïa ka ktien ka jong U Blei, nga pyrkhat une u briew u dei hi ban khraw, une u briew u dei hi ban long u briew ba U Blei u da ïeit palat ïa u, namar ba u dei u briew ba ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga la ong ïa phi mynta, 176 tylli u kren tang shaphang ka ktien ka jong U Blei. Bad u da ong ba ka ktien ka jong me Trai, phi pule ka Salm kaba 119 dkhot ba 105, nga shu shim khyndiat, ba u ong ka ktien jong me ka long ka sharak ka kjat jong nga bad ka jingshai ka lynti ka jong nga. Phi pule ka dkhot kaba 103, u ong ïa kane ka ktien, katno ki long kiba thiang ki ktien jong me, ka shyntur jong nga kham thiang keiñ ban ïa ka ngap bad ïa ka shyntur jong nga. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por ba phi dei ban sngewthuh ba lada kren kane ka jingshem ïa ka jinglute, nga kwah ngan ong ïa phi, ki briew kiba shem ïa ka jinglute ka mut ka jingkmen jong ki ka bym don ba tip. Nga pyrkhat ba lada nga bad ma phi ngin poi sha kata ka jinglong mynsiem ba ngin shem ïa kane ka ktien ka jong U Blei bad ba ngin da kmen kum uba ïoh ïa ka jinglute, nga tharai ngin dei ki briew kiba khraw tam ha kane ka pyrthei. Hynrei kaba sngewsih ïa ngi mynta ka dei ba ngi kmen ba ngi shem ïa ka niam, ba ngi shem ïa ka spah pyrthei, ba ngi shem ïa ka jingnang jingstad pyrthei, ba ngi shem ïa kiei kiei ki burom briew, ngi khlem kmen ha ka ktien ka jong U Blei. Phi mih ki briew mynta ki kmen ban ïaleit kylleng kylleng, ban ïaleit jingïaseng, ban ïabeh ïa kita kiei kiei, ngam kren beiñ. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, kito baroh u Soitan un pynshem ïa phi ba phin ïoh. Phi lah phin ïoh ïa ka niam, phi lah phin ïoh ka jingïaseng kaba heh, phi lah phin ïoh ka jingïaroh, ka jingmane, phi lah phin ïoh ka jingïarwai choir, phi lah phin ïoh lut ïa ki jingïabeh, ki jingïaleit, ki kali ki bun, ki rukom pynïaid jingïaseng, ka stage kaba rem, lah ban ong noh, ki lights kiba biang, ka rukom shong jingïaseng. Hynrei nga kwah ngan ong ïa phi, ki briew ki ïabeh ïa kata. Phim tip ba u David u ong, nga la shad kmen ha ka ktien ka jong me kum uba shem shibun ka jinglute. Ai ba ka jingshakri Blei jong ngi kan poi shata, haba nga kren shaphang ka jingkynshew jong ka ktien ka jong U Blei. Phim tip kane ka Baibl ka dei kaba khraw palat, ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba rieh, kaba ngi donkam ban sngewthuh ïa ka ha ka nongrim kaba shisha. Ngan shu pule ïa phi ïa ka jingthoh ka jong une u juh briew na ka kitab Salm. Ngan ai dkhot Baibl ïa phi ha kane ka por kham bun. Bad to ngin ïa pule kat kaba U Blei u ïalam ïa nga ha kane ka por, ngan pyni ïa phi ba ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei ka dei ka thup jong ka jingkynshew kaba U Blei u la buh. Peit u kren kumno ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka Salm ka jong u David, ka lynnong kaba 19. Lada phi pule na ka dkhot kaba 7, sngap ngan pule, u ong: Ka aiñ ka jong U Trai ka long kaba janai, kaba pynbha pat ïa ka mynsiem. Ka jingphla jong U Trai ka long kaba skhem, kaba pynstad ïa uba shida. Haba ong ka aiñ, ka kren ka ktien ka jong U Blei. Haba ong ka jingphla jong U Trai ruh, ka kren ïa ka ktien ka jong U Blei. U ong, ki hukum U Trai ki long kiba dei, kiba pynkmen ïa ka dohnud. Ka hukum U Trai ka long kaba sngur, kaba pynshai ki khmat. Ka mut ka 10 hukum. Kane ka hukum hangne ka kren shaphang ka ktien ka jong U Blei. Sngap, u ong kumno: Ka jingsheptieng ïa U Trai ka long kaba khuid, kaba neh junom. Ki jingbishar, haba ong ki jingbishar U Trai ki long kiba shisha, kiba hok baroh phar. Ka jingbishar jong U Trai ruh ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ki long kiba kham ikwah ïa ki ban ïa ka ksiar, shisha keiñ ban ïa shibun ka ksiar kaba nylla. Ki kham thiang ruh ban ïa ka ngap bad ïa ka jingjaw ka rewngap. Ruh putet ha ki la maham ïa u shakri jong me, ba ha kaba sumar ïa ki ka don ka bainong kaba khraw. Nga duwai mynta ka sngi ba phin lap kumta, u David u lap kumta ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah ha kine ki sngi ba kin mih ki briew kiba ïeit kumta ïa ka ktien ka jong U Blei, kiba pynlong ïa ka ktien ka jong U Blei ba kan kham kor ban ïa ka ksiar, kham kor ban ïa ka rupa, kham kor ban ïa ka pisa, kham kor ban ïa ka jingstad pyrthei, kham kor ban ïa ka niam, kham kor ban ïa ka briew, kham kor ban ïa u briew ban ïa ka briew. Lada phi shim ba ka ktien ka jong U Blei ka khraw haduh katta, phin ïohi ka jingim jong phi kan khraw. Na kata ka daw phi, shibun ki briew kim sngewthuh ïa kane. Pule seh na ka Bible, pule ïa U Blei wat naduh ka Testament kaba rim. Tang ngan da pyni ïa phi khyndiat khyndiat na kane ka Bible. Phi pule ïa U Blei na ka kitab Genesis, map ïa nga, na ka kitab Joshua. Lada phi pule na ka lynnong kaba nyngkong, U Blei u ong ïa u, hadien ba u la ïap noh u Moses, U Blei u kren ïa u Joshua, u ong ïa kine ki ktien, u ong, sngap, u ong kumne, ha ka dkhot ba 2 u ong, u Moses u shakri jong nga u la ïap, namar kata to ïeng, to leit sha shiliang kane ka Jordan, ma me bad une u paidbah sha kata ka ri kaba nga la ai ki khun Israel keiñ. Kat ka jaka baroh ba ka pojat jong me kan ïuh, ïa kata nga la ai ha me, kumba nga la ong ha u Moses. Phin da pule hangne, U Blei u la da kren shai ïa u Joshua ba un ïeng ma u ha ka jaka jong u Moses. Phi lah ban mutdur ba U Blei u khlem ong ïa u Moses, hynrei u ong ïa u Joshua. Imat U Blei u la dep ïohi lypa ïa u Moses ba un ym lah ban ïalam lut ïa ki khun Israel sha ri Kanaan. Hynrei ynda haba u sei ïa u Joshua ïa hapoh ka leadership ka jong u, ba shuwa ïa kaba un ïalam, u ong, ngan don ryngkat kumba nga don bad u Moses, ngan don ryngkat bad me. Hynrei u ong ïa kine ki ktien, ngan pule phi na ka dkhot kaba 6, u ong, pynkhlaiñ pynshlur bha ïa lade. Sngap bha, ba men pynïoh bynta ha une u paidbah ïa kata ka ri kaba nga la smai ïa ki kpa jong ki ban ai ïa ki. Sngap bha, ngan kren ïa kane khyndiat. U ong kumne, tang ba men long uba khlaiñ bad uba shlur bha, ba me lah ban sumar ban leh katba kum ïa ka hukum baroh ba u Moses u shakri jong nga u la hukum ïa me. Wat phai noh na ka sha kamon lymne sha kadiang, ba men ïoh manbha kat sha kaba me leit. Wat ai ba kane ka kitab ka hukum kan jah noh na ka shyntur jong me. Men ïai pyrkhat ïa ka sngi sngi, khnang ba men ïoh sumar ban leh katba kum ïa baroh ba la thoh ha ka. Naba kumta men roi ha la ki lynti, bad kumta men manbha. Phi, da phi pule beit ïa kane ka nongrim hangne, U Blei u ong ïa u Joshua, nga don ryngkat bad u Moses, nga la don ryngkat bad u, tang ba ka jingdon ryngkat jong nga ka long ba nga shu ïalam ïa u bad ban poi ha kane ka jaka ba un pyllait ïa ki khun Israel na ri khlaw, hei na ka ri Egypt. Hynrei u khlem lah pyllait ïa ki khun Israel na ka ri khlaw. Nga sei ïa me Joshua ba men pyllait ïa ki ym dei na Egypt, hynrei ba men pyllait ïa ki na ka ri khlaw ba kin poi sha ka ri Kanaan jong ka jingkular ka jong nga. Bad ban poi sha ka ri Kanaan, men ym lah ba men ïaid da ka lynti kumba leh u Moses. Hynrei nga kwah ïa me mynta ka sngi ba men pynkhlaiñ ïa lade da kaba me pynkhlaiñ ïa lade nyngkong ha ka ktien ka jong nga. Ba men pyrkhat ïa ka sngi sngi, ba men meditate ïa ka, la men puson ïa ka, ba me kan ym kynriah ka ktien ka jong nga na ka shyntur ka jong me, kan ym kynriah na ka jingpyrkhat ka jong me. Bad phi, U Blei u kwah kumta ïa ka leadership. Phin ym lah phin pynïoh bynta ïa kiwei pat lada ïa lade phi khlem ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ïohi don ki briew kiba kwah ban long nongïalam ha kine ki sngi, kiba ïa lade ki khlem tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga la ïoh jinghikai naduh ba nga dang sdang shakri, lehse ym dei ba nga thad lane ba nga pynrem ïano ïano, hynrei nga ka long kum ka jinghikai ïa nga. Nga kynmaw sah ba nga leit sha kawei ka shnong ha ki thaiñ kiba khap sor jong kane ka Shillong, kham jan kham sha jngai na sor. Ki bapli ki la khot ïa ki nongïalam jong ngi nangne, nga shu ïathuh ïa phi, nga kynmaw sah ïa kane. Bad nga ruh ha kito ki por nga dang shu sdang kylla kaba mut shongshit, nga bud ïa ki ban ïaleit lang sha kata ka jingïaseng kaba ki la khot. Bad ynda poi ha kata ka ïing mane ngi la poi dang step, ki la divide ïa ki nongïalam jong ngi nangne na Shillong ba ngin ïaleit ban hikai ïa ki briew. Bad ki la ai ïa uta u nongïalap ba un leit ban hikai ïa ki rangbah. Bad nangta de ha kata ka ïing mane ki don ki jingïaseng khynnah ruh. Bad la ai ïa uta uwei na ki nongïalam nangne na Shillong ba un hikai ïa ki khynnah. Nga ruh ha kata ka por nga dang shu ïa bud, te nga bud lang ïa uta uba leit bad kita ki khynnah. Bad u shong to nga ruh pat da tip eh ka ktien ka jong U Blei, uta u nongïalam u la leh ïa lade kum u nongïalap. Bad ki la burom ïa u, ki khynnah ki don da ki spah, ki la shong ha kata ka ïing mane kaba heh. Bad nangta de u la hikai. Nga kynmaw sah ba u kylli ki khynnah, u ong kine ki ktien, u ong, uei u kpa jong u Samuel? Bad ki khynnah bapli ha nongkyndong ym tip uei u kpa jong u Samuel. Bad ngan ïathuh ïa phi, u da kynhied ïa ki, u da kren, nga ruh nga shong to. Nga te nga tip malu mala namar nga pule ha kito ki por nga dang shu kylla ba mut, nga la pule bha ïa ka Baibl. Bad namar ba u dei ma u nongïalam, u kylli ki khynnah baroh, u ong, uei u kpa jong u Samuel? Ki khynnah bapli nongkyndong shu ïa peit iwei iwei bad ki la tieng ruh namar bym don ba tip uei u kpa jong u Samuel. Ha kaba khatduh u ong, phi ïa shakri U Blei katne, phim tip tang uei u kpa jong u Samuel. Bad u ong, ngan ïathuh ïa phi, u kpa jong u Samuel dei u Eli Lyngdoh. Bad nga hangta nga la shu dem shapoh bad ka jingtieng artat namar ba nga pyrkhat. Ïoh don na pdeng jong kine ki khynnah nangne nongkyndong kiba tip te la ïap namar ba u kpa jong u Samuel um dei u Eli Lyngdoh. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, u kpa jong u Samuel dei u Elkana. Une u nongïalap uba wan na Shillong, uba la leh nongïalam, uba la long nongkren, Um tip tang u kpa jong u Samuel, ïa lade ruh um tip ba u la hikai. Phi dei kata kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Kumno phin pynïoh bynta ïa ki briew kiba bud ïa phi? Haba ïa lade tang ka ktien ka jong U Blei phim tip bha. Bad nga duwai ïa kane ka por ba ngin ym long ki briew kiba shu leh nongïalam khlem da don ka ktien ka jong U Blei. Phin ym lah phin ïalam ïa ki briew sha ka Kanaan jong ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Phin ym lah ban ai bynta ïa kiba bud ïa phi, ba phin pynpoi ïa ki sha ki thong jong ka jingim, ban pynpoi ïa ki ba kin poi sha ka jingkordor jong ka ktien ka jong U Blei. Lada phim tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Na kata ka daw nga kwah ngan shong kham slem ïa kane, ngan hikai ïa phi ba phin sngewthuh mynta ka sngi ba phin ym shu ïalam ïa ki briew ba kin ym tip ei ei ruh em. Haba phi mut ban ïalam ïa ki briew, te dei ïalam ïa ki briew sha ka jaka ba kin poi. Haba nga kren ïa ka Kanaan, ngam kren sha katai ka jaka ba sah ki Israel. Haba nga kren ïa ka Kanaan, nga kren ïa ka jingpoi ka jong ki briew sha ka plan ka jong U Blei. Sngewsih ba ngan ong ha kine ki sngi, ki briew ki leit jingïaseng, bun ki leit thiah jingïaseng. Ki khlem lap ïa ka kum ka jinglute lane kum ka jingkynshew. Ba nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, lada ka jinglong jingïaseng ka long tang ka rukom, tang ka niam, kaei kaba myntoi ïa phi? U Blei u ong ïa u Joshua hangne, ïa u Moses nga la ïalam haduh hangne ha ri khlaw, namar u la lah ban pyllait ïa ki khun Israel na ri Egypt. Hynrei ban pynpoi ïa ki sha Kanaan, nga donkam ïa ka leadership kaba ïeit ïa ka ktien ka jong nga. Nga donkam ïa ka leadership kaba burom ïa ka ktien ka jong nga. U da ong hangne, pynkhlaiñ pynshlur ïa lade. Ym dei ba men shu leh shlur, leh khlaiñ ba men jop nongshun, em. Hynrei men pynkhlaiñ, men pynshlur da kaba me sumar ïa ka ktien ka jong nga, bad me pyrkhat ïa ka synñia sngi, ba mem phai sha kadiang mem sha kamon, bad ba lada me sumar ïa ka ktien ka jong nga men long success. Phi tip ha ka Baibl baroh kawei ym don ktien success. Tang ha kane ka lynnong. Ha ka ktien English ka ong success, ha ka ktien Khasi ne ka ong men manbha, hynrei ha ka ktien English ka ong men jop. Phi tip ka jingjop kam don ha ka Baibl, dei tang hangne. Na kata ka daw ba phin jop ha ka jingim, dei tang kane ka nongrim, ba kata ka dei ba phin ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei, ban pule ka ktien ka jong U Blei, ban meditate ïa ka ktien ka jong U Blei, puson ïa ka ktien ka jong U Blei, pyrkhat synñia sngi, phin ïohi phin roi. Phi dei na kata ka daw ha ka kitab Joshua ka lynnong kaba nyngkong, U Blei u kren ïa u Joshua ba u dei ban puson, ban ïeit, ban pyrkhat ïa ka ktien ka jong U Blei synñia sngi. Phi pule na ka kitab Salm ka lynnong kaba nyngkong, phi tip ïa kata ka jingshisha ba ha ka kitab Salm ka lynnong kaba nyngkong, nga sngew ban ong noh ka dei kaba eh ïa ngi ba wat tang ka lynnong kaba nyngkong ngi khlem lah ban leh. Namar kane ka lynnong kaba nyngkong jong ka kitab Salm, na ka dkhot kaba nyngkong ter ter da phi pule haduh ka dkhot kaba lai, phi lap ïa kane ka dkhot kaba ong kumne: Suk uta u briew u bym ïaid ha ka jingïasylla ki bymman, lymne u bym ïeng ha ka lynti ki nongpop, lymne u bym shong ha ka jingshong jong ki barkhie beiñ, hynrei uba ka jingsngewbha jong u ka long ha ka hukum U Trai. Ym dei tang ha kito ki hukum jong u Moses, haba ong ka hukum ka jong U Trai ka mut ha ki nongrim jong ka ktien ka jong U Blei. Uba ka jingsngewbha jong u ka long ha ka ktien ka jong U Blei, bad ha ka hukum jong u u pyrkhat synñia sngi. U long kum u dieng uba la thung harud ki wah um, ba sei da u soh la ka aïom, uba ka sla jong u ruh kam tlor noh, ba kaei kaei ruh kaba u leh kan manbha. Phi dei na kata ka daw ba nga kren ïa ka jingkynshew kaba la buhrieh, ka jingkynshew kaba nga kwah ngan kren mynta ka sngi ka dei ka jingkynshew jong ka ktien ka jong U Blei. Phi, wat leit mut ba ka jingshakri Blei ka dei ba U Blei un leh lut ïa ngi kat kaba kwah bad ba ngin shu shakri U Blei kumto, em. Hynrei lada phim tip ïa ka ktien ka jong U Blei, ba lada phi khlem pynlong ïa ka Baibl ka treasure, ka jingkynshew, ka spah kaba la buhrieh, phin ym ïohi ba ka jingshakri jong phi kan roi. Balei nga shim khia katne ban hikai ka ktien ka jong U Blei sha ki briew baroh, bad ban ïai minot ban hikai, ba da ki YouTube, ban kren lyngba ki ïing ki sem, ban kren lyngba kane ka voice message, ban ai sha ki briew. Ym dei ba nga kwah ïa kata kaba nga ïoh nong ne nga popularity ne kata kaba ngin ïa, ba ki briew kin ïa tip ïa ngi. Ngam kwah ïa kata, nga kwah ba ki briew kin tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ju sngewtynnat ïa katu ka kitab Ki Kam ki Apostol ba ka Baibl ka ong, kumta te ka ktien U Blei ka la roi bad ka la jop ruh. Nga kwah ïa kata, kata ka dei ka motto jong nga, kata ka dei ka nongrim kaba nga da kwah palat ba ka ktien U Blei kan rung kylleng ki shnong ki ri ki jaitbynriew, ba ka ktien ka jong U Blei kan roi bad ba ka ktien ka jong U Blei kan jop. Kata ka dei kaba nga da kwah ha ka dohnud jong nga. Bad dei na kata ka daw nga kren ïa kane ka jingkynshew kaba la buhrieh, kaba nga kwah ngan pyni, ngan sa pyni ïa phi ka jingkynshew sa da kiwei pat. Hynrei kane ka dei kaba nyngkong, haba nga kren ïa ka jingkynshew, ïa ka spah, nga kren ba ka dei ka jingkynshew jong ka ktien ka jong U Blei. Peit, ngan pyni ïa phi ba ki briew ha ka Baibl ki long kumno, kiba ïohi ïa ka jingjop ha ka jingim. Phi pule wat ïa u Elijah, nga ju pyni ïa kane. Lada phi pule u Elijah na ka kitab ki Syiem. Lehse baroh baroh phi ïa tip ïa katu ka kitab ki Syiem lynnong ba 18, kumno ba u Elijah u jop ïa ki nongïathuhlypa jong u Blei Baal, ïa ka Jezebel, ïa u Ahab. Bad u lah ban pynphai ka don ka jingkylla kaba mut jong ki hajar phew hajar ki khun Israel. Hadien ba u lah ban pynhiar ding na bneng haba u duwai ïa ka duwan ka jong u. Bad ynda haba u duwai ban pynhiar ïa ka ding na bneng ba kitu ki nongïathuhlypa jong u Blei Baal, haba ki la duwai haduh shiteng sngi ki khlem lah pynhiar ding. Bad haba u Elijah u duwai, nga kwah ngan pule ïa phi na ka kitab ki Syiem kaba nyngkong, ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 36. Sngap ngan pule, ka ong, hamar ka por ainguh ïa ka jingkñia la jan miet, u Elijah u nongïathuhlypa u la wan hajan. Bad u la ong, A Trai, sngap ha ka jingduwai jong u, u ong kumne, A Trai U Blei jong u Abraham, u jong u Isak bad u jong u Israel, to pyntip ha kane ka sngi ba me long U Blei ha Israel, bad ba nga long ma nga u shakri jong me. Sngap ha. Bad ba nga la leh ïa kine kiei kiei baroh da ka ktien ka jong me. Nga ju ong ïa ki briew barabor, wat leh mut ba u Elijah u don bor namar u dei u prophet jong U Blei ba u lah ban pynhiar ding na bneng. Em. U Blei um burom Elijah, um burom ïa nga ïa phi, um burom niam, um burom balang. Kaba U Blei u burom ka dei ba phi leh ei ei haba U Blei u phah, ba phi ïeng ha ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei. Elijah ne um leh khla ne ba u ong theh um ha ka duwan ne buh jingkñia ka duwan, tei ki maw 12 tylli, khot ïa ki khun Israel ba kin ïa wan lang. U khlem leh ïa kane tang ba u shu batai stad na lade. Phim ïohi ïa kine ki sngi ba ïa batai stad ïa ka kam ka jong U Blei haduh ba la palat, ka jingïatip ïa kita ki aiñ ki rukom, kita ki jingpynïaid, kita ki administration, na peit pat ka dei ka duwan jong ki, ka dei kaba lip, ka dei kaba pjah, ka dei kaba ym don ei ei ruh em. Nga kwah ngan ong ïa phi, wat ka ñiang bishah hangto hapoh duwan ruh ka kiew ka leh sarong hangto. Namar balei? Kam tieng ei ei katu ka um, kam tieng ei ei katu ka ei ei. Kaba U Blei u kwah hangne ka dei, u kwah ïa u Elijah ba un leh ïa kane namar u don ka ktien ka jong U Blei. Kaba u leh ïa kane u da sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Balei u shim 12 tylli ki maw? Namar u sngewthuh ïa ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei. Balei u phah wan ïa ki khun Israel ba kin ïa wan lang hajan? Namar u sngewthuh ïa ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei. Lehse ngam don por ngan pyni ïa phi kata. Hynrei kine baroh khoit ka dei ba u Elijah u sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ynda u la duwai, u duwai hooid ha ka kyrteng ka jong U Blei jong u Abraham, u Isak bad u Jakob. Hynrei ynda phi pule bha ïa kane, nga la dep pule ïa phi, u ong kumne, u ong ba men pyntip ha kane ka sngi ba nga long u shakri jong me, bad ba nga leh ïa kine kiei kiei ym dei da ka mon jong nga, jingkwah jong nga. Nga leh ïa kane baroh hapoh jong ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei. Phi, kaei kaei kaba ngi leh hapoh jong ka ktien ka jong U Blei ka dei kaba pdiang hun ha khmat jong U Trai. Bad mar shen dep ong ïa kane, u ong, sngew A Trai, sngew ïa nga, ba une u paidbah un ïoh tip ba me long U Trai, U Blei uba pynphai pat ïa ka dohnud jong ki. Phi pule na ka Baibl ka ong ka ding na U Trai ka la hiar, ka la hap, bad ka la bam duh ïa kata ka jingkñia ainguh thang, bad ïa kata ka dieng, bad ïa kata ki maw, bad ïa kata ki dpei. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Phin ym ïohi ïa ka jubab kaba shisha na U Blei lada phi ïeng shabar na ka ktien ka jong U Blei. Kaba nga isih ïa kine ki sngi eh ka dei kata. Ngan ong shi ong ïa kata ka ktien ka dei ba ki briew ki shu kwah jingduwai, ki shu kwah ba kin lait na ka jingeh, ki shu kwah ban ïoh ïa ki kam ba, shu kwah ban ïoh ïa ka jingpynkhiah, kynriah pat ïa lade na ka ktien ka jong U Blei. Duwai naduh ma ngi ki nongduwai, haduh ki nongkren, haduh ki nongphah duwai, haduh ki nongleit jingïaseng, peit bha ba phin ym kynriah ïa lade na ka ktien ka jong U Blei. Namar ka jingkynshew kaba la buhrieh kaba U Blei u la buh ka dei ka ktien ka jong U Blei. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi ba ter ter ïa kane, ngan da pyni ïa phi ki dkhot ki lynnong mynta ka sngi, khnang ba ngin ïa shai. Namar ngam kwah ngan shu kren ïa ka ktien ka jong U Blei khlem da sngewthuh. Phi pule ïa u Job, nga shait sngewtynnat ïa u Job. Phi pule ïa u Job, u don hapdeng ka crisis, u don hapdeng ka problem kaba ym don ba lah ban mutdur haduh katno, ïakynduh jingeh une u briew uba hok, ba beit, ba ïaid bad U Blei ha ka jingim ka jong u. Hynrei une u briew u duh lut baroh khoit, u la poi ha ka jaka kaba eh. Kane ngan kyrshan ïa phi mynta ka sngi, ba lada phi nang ban kynshew ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka dohnud jong phi, ba lada phi shim ïa ka kum ka spah kaba la buhrieh, phin ïohi wat hapdeng ka jaka kaba ym don lad shuh ruh, phim tip shuh kumno ban leh ruh, phim sngewthuh shuh ïa U Blei ruh, ïa lade ruh ym sngewthuh shuh, peit sha sawdong jong phi ym ïohi ei shuh. Bat bha ïa kane ka ktien, nga shait sngewtynnat, kane ka dei kawei na kiba nga sngewtynnat tam ha ka Baibl, ïa une u shakri jong U Trai uba khraw palat, uta u dei u Job, uba lah ban ïeng hapdeng ka jaka kaba sah marwei. Hapdeng ka jaka, na ka jaka kaba u don hapdeng ka ïing paki dulan, na ka spah, na ka burom, ba u hiar sha ka jaka kaba u long kum u nongkhrong. Bad ngan ïathuh ïa phi pynban une u briew u ong ïa kine ki ktien. Ngan pule na ka kitab jong u Job, lynnong kaba 23, na ka dkhot kaba 8 ter ter. Nga shait sngewbang ïa kine ki ktien. Bad haba nga kren sha phi nga kwah phin da sngap ba u ong kumne: Ha khmih nga leit shaphrang, hynrei um don, shadien, hynrei ngam lah ban ïohi ïa u. Sha kadiang mynba u dang trei, hynrei ngam lah ban ïoh khmih ïa u. U buhrieh ïa lade sha kaman ba ngam lah ban ïohi ïa u. Nga la ju kren bun sien ïa kine, mynta ka sngi ngan kren biang sa shisien. U Job u ong, Trai, nga la duwai ïa me, nga la wad ïa me, sha khmat mem don, shadien mem don, sha kadiang mem don, sha kaman mem don. Hynrei Trai, A Blei, tang kane kawei nga tip. Me ithuh ïa ki lynti kiba nga ïaid. Ynda me la tynjuh ïa nga, ngan mih noh kum ka ksiar. Nga kwah phin sngap ba u ong kumne: Ka kjat jong nga ka la bud thik ïa ki jingjam jong u. Nga la sumar ïa ka lynti ka jong u bad ngam shym kiar noh. Nga kwah phin sngap ba ngam shym la phai dien na ki hukum kyrmiang shyntur jong u. Nga la kham kynshew, nga kwah phin bat ba ïa ka ktien. Nga la kham kynshew ïa ki ktien ka shyntur jong u ban ïa ka jingbam kaba donkam. Katno ngut na pdeng jong ngi ngi bam ja, ngi bam doh, ngi bam leit dinner, ngi leit bam birthday, ngi leit party, ngi leit bam wedding, ngi leit ha kine ki sngi tlang lei lei nga ïohi ki briew shu ïa khot bam beit, shu ïa leit bam beit. Katno ngut na pdeng jong ngi ba ngi kmen ba ngi leit bam. Ba haba don ba khot bam, katno phi long excited ba phi leit bam. Kynmaw u Job u ong ïa kine ki ktien: Nga khlem kmen shuh ha ka jingbam kaba donkam. Hynrei u ong ïa kine ki ktien: Nga la kham kynshew ïa ka ktien ka shyntur ka jong me ban ïa ka jingbam kaba donkam. Bun bah ki briew kine ki sngi wad ïa kita ki recipe, ban ïa wad ïa kita ki dieting, ban ïa peit kumno ban bam, ba ngin im slem, ba ngin biang ka snieh doh, ba ngin hiar ka BP, ba ngin ym kiew shini, ban nangta de ban ïa bam khnang ba ngin kham slim, kham itynnad ka met, ïa bam ïa wad ïa kita ka dieting ban ïa leh. Hynrei ym don uwei ruh uban ong kumba ong u Job: Nga la kham kynshew ïa ka ktien ka shyntur ka jong me ban ïa ka jingbam kaba donkam. Phi ïohi une u briew haba U Blei u kyntiew biang ïa u, phi ïohi u double ïa ka jingkyrkhu. Namar uno uno u briew ba bat ïa ka ktien ka jong U Blei bad uba ïeit ïa ka, ban sumar bad ban leh ïa ka, U Blei un ym ïehnoh ïa uta u briew. Nga duwai ïa kane ka por ba phin sngewthuh ïa kane ka nongrim. Hooid, ngim lah ngin kohnguh lut ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka dei kaba eh ïa ngi. Hynrei katba lah hi, nga kwah ba phin ym kynriah ïa ki nongrim jong phi na ka ktien ka jong U Blei. Peit, nga ïohi hangne ba une u briew u ong, nga kwah ngan shu ïathuh ïa phi khyndiat. U Job, katkum ka jingthoh ki ong ba u Job u im shuwa ïa u Moses. Namar dei u Moses uba thoh ïa ka Genesis, dei u Moses uba thoh ïa ka Exodus, ïa ka Leviticus, ïa ka Jingkheiñ, ïa ka Deuteronomy. Baroh ki san tylli ki kitab. Hynrei katkum ki nongthoh ki ong ba u Job u im shuwa ïa ki. Don katto katne ki nongthoh kiba ong ba u Job u la don ryngkat bad u Abraham. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por ba phi dei ban sngewthuh ba u Job u im shuwa jong ka ktien ka jong U Blei, ym don ktien jong U Blei ha kane ka por. Hynrei nga nud ban ong haba u ong ïa kane ka ktien, ngam shym phai dien na ki hukum ki rmiang shyntur jong u, nga la kham kynshew ïa ka ktien ka shyntur jong u ban ïa ka jingbam kaba donkam. Nga da sngewthuh ba une u briew u don ka jingïohsngew ïa U Blei man la ka sngi. Namar u ong ki ktien ka rmiang shyntur, ki ktien ka rmiang shyntur, kaba mut u ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei man la ka sngi na U Blei. Bad ïa kata ka ktien kaba u ïohsngew u da bat. U Abraham ruh u long kumta. Um don Bible, ynda ba u khñium ba um ïoh khun, U Blei u ong mih shabar, pyni ki khlur ha bneng, pyni, u ong kat ka jingbun jong kine ki khlur ngan ai khun ïa me. Bad u Abraham u la ngeit ïa kata ka jingkular ka jong U Blei, ka kylla long ka ktien ka jong U Blei ïa ki. Bad u da ngeit bad la ñiew ïa kata ba ka long ka hok ha khmat jong U Blei. Pule sha ki Nong Rom lynnong ba 4, u Paul haba u hikai biang ïa ka jingngeit, wanrah biang ïa u Abraham. Ba u ong, um shym la lyngngoh artatien da ka jingbymngeit, hynrei u la ngeit ïa U Blei ba u long uba lah ban pyndep ïa kata kaba u la kular. Bad phi ïohi u Abraham u ïoh ïa ka jingkyrkhu. Baroh ki briew kiba ïeng ha ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei. Wat la da shipor i kumba ki lyngkhi, wat la da shipor i kumba da ka tohjaw suda, wat la shipor i kumba ki briew baroh ki la phet noh. Hynrei lada phi ïeng ha ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei, phi shim ïa ka ktien ka jong U Blei ba ka dei ka jingkynshew kaba kham khraw ban ïa ka jingbam kaba donkam, phin ïohi U Blei un restore biang ïa kaei kaba phi duh noh. Na kata ka daw man la ka por haba nga ïasyllok ïa ki briew, nga shait ong barabor ïa ki briew, wat haba nga kren na ka jingïaseng kaba heh, nga ju ong ïa ki briew, wat ngeit ïa ki briew baroh, ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Wat leit shaniah ha ka jingduwai ki jong ki briew tang namar ba ki shu duwai ïa phi. Hynrei ai ba ngin duwai halor ka nongrim ka ktien ka jong U Blei. Wat shu pdiang lut ïa ki jingithuhpaw, ïa ki prophecy ba phi ïoh na ki briew. Namar teng teng phi shu ngeit lut ïa ki briew baroh khoit. Nga kwah phin wan sha ka center jong ka ktien ka jong U Blei. Wan sha ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei, namar phi ïohi ïa kane kaba nga pyni ïa phi mynta ka sngi ka dei kaba donkam tam ha kine ki sngi. Nga kwah ngan ong ïa phi, shibun bah ki briew ki khlem shim khia ïa kane kaba nga kren mynta ka sngi. Phim tip ba ha ka kitab Esekiel, ka lynnong kaba nga lap ïa U Blei ïa ba u khot ïa u Esekiel u leh ïa kane ka kam. Tang ngin ïa pule ïa u Esekiel ha ka lynnong kaba 3, nga shait sngewtynnat ïa kane. Nga kwah balei phin shim ïa kane ka nongrim ha ka jingim ka jong phi. Tang ki briew ba kwah ban kren ka ktien ka jong U Blei, kwah ban long jingkyrkhu sha ki briew, kwah ban leit ban ïalap, kwah ba ki briew kin ïoh jingpynkhiah, jingpynlait, jingpynim na ka jingim ka jong ki. Don kiba kwah, don u nongkren uba dom ruh ba ki briew kim treh sngap ïa u. Nga kwah ngan ong ïa phi, phi don ha ka jaka kaba bakla. Lada ki briew kim treh sngap ïa phi ba phi kren, kam dei ba bakla u nongsngap, dei ba bakla ma phi uba kren. Namar u briew um sngewthuh sngewthaw ba phi kren. Nga kwah ngan ong ïa phi, da sngap ba ngan pule ïa kane ka kitab Esekiel ka lynnong kaba 3. Blei u khot ïa u Esekiel ba u long u nongkren, prophet, u spokesperson, lane u nongkren jong U Blei sha ka jaitbynriew Israel. Phi tip ne em, une u briew u ïeng ha ka jaka kaba eh ha ka jingshisha. Hynrei ka dei kane kaba pynlong ïa u Esekiel u prophet uba don bor. Ba lada phi kwah ban long ki prophet kiba don bor ha kine ki sngi, ïoh ïa kane ka ktien, ngan pule lynnong ba 3, sngap bha. U la ong ruh ha nga, ko khun u briew, to bam ïa kata ka kot, ïa kata kaba me ïoh. Bam ïa kane ka kot kli, to khie ruh to kren ha ka ïing Israel. Kane ka dei kaba U Blei u rah ïa u ha ka jingithuhpaw. Bad U Blei u pyni ha u ïa kata ka kot kli ba ka hiar na bneng. Bad U Blei u ong ïa u Esekiel, bam ïa kata ka kot kli, khie ruh kren ha ka ïing Israel. Kumta nga la ang la ka shyntur ba la pynbam ïa nga ïa kata ka kot kli. Mutdur te, ha ka jingithuhpaw, Blei u pyni ïa kane ka kot kaba kli, katu ka scroll. Namar ha ka Testament kaba rim ki pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei da ka scroll. Bad U Blei u pyni ïa katu ka scroll ba ka hiar na bneng bad ba ka hiar. Bad U Blei u wan ka sur na bneng kaba ong ïa u Esekiel, ïeng joit, bam ïa katu ka kot kli. Bad haba u Elijah, map ïa nga, u Esekiel u ong, nga ang la ka shyntur bad la pynbam ïa nga ïa kata ka kot kli. Bad u la ong ruh ha nga, ko khun jong u briew, to pynbam ïa ka kpoh jong me. Pyndap ïa ka snier jong ka da, pyndap ïa ka snier jong me da kane ka kot kli kaba nga la ai ïa me. U ong kumne u Esekiel, ynda kumta nga la bam ïa ka, te ka jingthiang ka la long kum ka ngap ha ka shyntur jong nga. Phi, U Blei u da leh khnang kane, ba lada phi bam ïa kane ka kot kli Esekiel, phin shem ba ka thiang kum ka ngap. U da pyndap ïa ka shyntur, ïa ka snier jong u, kaba mut ïa ki bynta kiba shapoh jong u ruh la pyndap da kane ka kot kli. Bad ynda u la pyndap lut ïa ka jingim jong u, ka ties jong ka ka long kum ka ngap bad ka rew ngap. Nga kwah ngan ong ïa phi, bat bha ïa kata kaba nga kren. Wat kwah ba phin long nongïalap ba phim don ei ei. Da phi shu don malu mala ïa ka ktien jong U Blei khyrdong, phi sah khyrdong, ka niar kan sait, phi shu leit kren kajuh shi kajuh. Bad na phi leit kren kajuh shi kajuh, ngan ïathuh ïa phi, U Blei um lah ban bless ïa ki briew. Namar kata ka daw ka jingpynsleh ka dei kaba thymmai. U kwah na phi ba phin dap da ka ktien ka jong U Blei kaba thymmai man la ka sngi. Bad shuwa ïa kaba un pynlong ïa u Esekiel u prophet, u pyndap da kane ka ktien ka jong U Blei, bad u hap ban kthai ka, u hap ban bam. Phim tip haduh katta ngi hap ban long. Ba ka ktien ka jong U Blei kaba ngi kren sha ki briew ka dei ban long ïa ngi kaba ngi da ktha, kaba ka da rung sha ngi, ka da digest sha kata ka spirit ka jong ngi, bad sha kata ka jinglong mynsiem jong ngi, ba ngi da mad ïa ka ktien ka jong U Blei ba ka da sngewbang. Phim tip ha kane ka por ba nga kren ïa phi, kane kaba nga kren ka dei kaba nga da sngewbang, namar ka da dei kaba nga da mad ha ka jingim. Ba ka ktien ka jong U Blei ka dei shisha kaba thiang ha ka jingim jong ngi. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ynda haba phi ïeng ïathuh ïa ki briew ïa kata kaba phi la mad, ïa kata kaba phi la ties, ïa kata kaba la thiang ha ka jingim jong phi, baroh ruh kin ïa thiang lang. Da phi ïathuh ma phi ïa kaei kaba phi la da shem, baroh kin ïa sngewbang lang. Hynrei bunsien phi ïathuh ïa kaei kaba phi khlem shem. Phi shem na ka internet, phi shem na ka, mo, Phi shem na kaei ka kot kaba phi pule, na kaei kaei ngan ïathuh ïa phi, bad phi pynwanrah ïa ka sha ka jingshakri Blei. Lada phi khlem bam, na ïathuh sha ki briew. Wat leit ïathuh style ïa ki briew ïa ka jingbam kaba phi khlem leit bam. Wat leit batai ïa ka menu jong ki restaurant kiba rem. Lada ïa lade phi khlem rung. Phi shu ïohi ki hapoh ka net, ba phi shu peit, phi shu i bang, phi leit ïathuh. Ka bym lah long kata. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, ka dei kaba phi shu thok. Hynrei lada phi da bam bad ba phi da mad, ka da thiang, ka da shngiam ha ka shyntur ka jong phi. Lada phi batai sha ki briew katkum kato ka taste kaba phi mad ma phi, baroh ki briew kin sngap. Bad ynda la dep pyndap ïa u Esekiel da kane ka ktien, bad ka la rung shaduh sha ki snier, bad u ong ka taste jong ka ka thiang kum ka ngap bad kum ka rewngap. Ynda phi pule na ka Baibl ka ktien ka jong U Blei, u ong ka dkhot ba 4, ko khun u briew, to khie leit ma me sha ka ïing Israel, kren ruh da ki ktien jong nga ha ki. Kaba mut, hadien ba me la mad ïa kane ka ktien ka jong nga, sa leit kren. Kata ka dei ka nongrim. Kata ka dei ka nongrim ha kine ki sngi. Nga ïohi ki briew mynta ki leit pyndap ïa lade ka khlieh, khlem pyndap ïa ka dohnud jong ki. Phim tip ïa kane ka jingbam. U Blei u khlem ong bam ïa ka ba men sngewthuh, hynrei u ong bam da kthah ïa ka. Ba haba ong kthah ka mut ba phin da taste ïa ka, ba kan da rung sha ka dohnud. Dei na kata ka daw ha ka Testament kaba thymmai, U Blei u ong ngan ym thoh shuh ïa ka ktien jong nga ha ki mawlyngkniap, hynrei ngan buh ïa ka ktien ka jong nga ha ka dohnud, ngan thoh ha ka dohnud. Kaba kren shaphang ka ktien jong U Blei kaba im. Phim tip ïa ngi, la khot ïa ngi ki nongïalap ïa ka jutang kaba thymmai, namar ym ïa ki jong ka dak. Namar ka dak ka pynïap, hynrei U Mynsiem u ai ka jingim. Kata ka dei kaba U Blei u kwah ïa ngi kine ki sngi. Ba ngin ym leit ïalap ïa ka niam, ba ngin ym leit ïalap ïa ki rukom niam, ba ngin ym leit batai ïa kita ki jinghiar pateng, hynrei ba ngin leit ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei kaba U Blei u la da thoh ha ka dohnud jong ngi. Bad dei kata kaba nga kwah ngan ong ïa phi, ka jingkynshew kaba la buhrieh. Lehse lada ngan pyni ïa phi na ka Baibl don shibun, ngan sa pyni biang ïa kane haba nga bteng ïa kane ha kine ki sngi. Bad ngan pynkut noh namar nga kwah ngan kren ïa kane ka jingkren jong nga kumta 41 42 minit. Ngam kwah ngan kren jrong namar nga kwah ba phin lah ban sngap ïa ka. Bad nga da kwah mynta ka sngi ba phin ong, Trai, pyndap ïa nga da ka ktien ka jong me. Ngin sa ïa peit ba U Jisu shuwa ba un mih ruh u pyni ïa ka nuksa ka jong u. Lehse ngan da bteng ïa kata. Shuwa ba un mih, u rung sha ka jingshah jingit 40 sngi 40 miet. Bad haba u Soitan u wan, ka don ka jingïasei da ka ktien ka jong U Blei hapdeng ka jingïaleh jong ki. Bad ainguh ïa U Blei ba u rung sha ka jingshah jingit ryngkat bad ka ktien ka jong U Blei. Bad u jop ïa u Soitan da ka ktien ka jong U Trai. Nga kwah ngan ong ïa phi, haduh kine ki sngi ki briew ki pyrkhat ba ngin jop da ka jingshah jingit. Hooid, ka jingshah jingit ka donkam. Ngam pynhiar dor ïa ka. Wat shah jingit lada phim don ka ktien ka jong U Blei. Shah jingit ryngkat bad ka ktien ka jong U Blei. Phin ïohi, haba ki wan ki bor jingdum kin ym lah ban jop ïa phi. Kata ka dei ka nongrim. Bad nga kwah ngan sa pyni kata ha ka next voice message kaba ngan sa pyllait. Hynrei mynta ka sngi ngan pynkut tang katto ba phin tip ba ka jingkynshew ka jong ka jingim jong ngi kaba la buhrieh ka dei ka jingkynshew jong ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïa leit noh, ngin ïa duwai bad nga ha kane ka por, nga ngeit ngan long ka jingmyntoi ïa phi na kaba phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ko Trai, kane ka dei ka por kaba nga sngewnguh ïa me ba nga la lah ban wanrah ïa kane. Nga duwai ba baroh kiba ïohsngew ïa kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi, A Blei ba ïeit jong nga, ai ko Pa ba kin ym ïohi ïa ngi ki briew ki jong me. Hynrei ai ba kin ïohi ko Trai ka ktien ka jong me. Ai ba ki paidbah baroh ki briew kiba ïohsngew ba kin ïohi ba ka ktien ka jong me ka long ka spah bad ka jingkynshew. Ai ko Trai ba ki briew baroh kin ym ïohi ïa ki niam jong ngi, kin ym ïohi ïa ka popularity jong ngi. Hynrei ba kin ïohi ba ka ktien ka jong me ka la nang roi bad ka da jop ruh. A Blei, nga duwai mynta ka sngi ba kane ka jingkren kan pynkhih ïa ki briew baroh. Blei, kine kiba ïohsngew ha kane ka por, ktah ïa ki ba kin ïohi ba ka jingmih baroh jong ka jingjop ha ka jingim ka dei ba ki ïeit ïa ka ktien ka jong me, ba ki kham jied ïa ka ktien ka jong me ban ïa ka ksiar bad ka rupa. Trai A Blei, ba kin shem ïa ka ktien ka jong me kumba shem ïa shibun ka jingluti. Trai, nga da duwai ba kane ka jingkren kan pynlong ïa baroh ba ngin sngewthuh ban rung sha ka jingjylliew jong kane ka jingkynshew ba long ka spah kaba la buhrieh, kaba long ka ktien ka jong me. Trai, nga da ngeit A Blei, U Mynsiem jong me un ïalam ïa ngi. Ïarap ïa kine ki briew, ïarap ïa ngi ko Pa, ba ngin lah ban rung lut sha kata ka jingjylliew jong ka ktien ka jong me, bad ba ngin lah ban pynpaw ïa ka sha ka pyrthei kaba dum katne. Trai, nga ai lut sha me ka burom, ai lut sha me ka jingnguh bad ka jingïaroh. Ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi namar kane ka jinghikai sa shisien pat. Bad nga kwah phin share ïa ka, phin subscribe, phin sngap ruh. Khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa phi kaba khraw. Khublei shibun eh.